megalayapost.news. Hadin ke jingyo kem jogi nong ilam snong ke snong paham sim yo we samla na dihar obalalik bandawa pisa na kidukan haka kerteng jong keseng Riboy People's Movement hapleng ke jing buat kian kinong ilam snong jong ke snong dihar hadin ke jingwan IT jong ke snong paham sim yo teu samla kila pelong ye ke jing toket babnya yo teu samla nin gamet bala IT no sigi bor pulit ke nompo police station banle ke badung kam habakren sekilat petai kebor nagaliang uba romel lengdo rambak snong dihar uluong bau teu samla ude bajumlin manlek bun kikam kibakta e ka song sngai jong ke snong banagaliang ke snong kalaju sneng berkentu hadin bolole sibun kikam kamtam kajing kendang ya kaying mane jong barang persetrian dihar bat benrong ru ikitiar berkapisa andre haduk menta ka bapen sosi kalong bau teu samla udang peteng benlek kum kita kijat kam bat kum ka snong hadin kajing IT jong ka snong pam sim kibalayo ban kem yu nakane ka snong dihar ha kajing trilang ba seng samla kila IT no sikibor pulit mantokit bnya bat benlek ka barong kam to nakaliang ka jonga kumrong ba snong ha ka bede bat ka kam ka belami ha ka YouTube alor kajing dawa pisa jong uwe na isamla snong u meban care simply u balayo no ban bat da ka darbar snong paham sim alor kajing dawa pisa ka jong u ha ka kerteng jong keseng te hadin ba ngilayo priang alor kajing on IT na kaliang jong ka darbar snong paham sim te na kaliang jong ka snong hadin ba ngilay syong ba ngilay perkat ngilay wanra ya u na ka bantaban keli bat dokit haying darbar bat hadin bagila tokit berkeli perteubha ngila syem ba ula delek sisa yang kene kam bat hakajuk ke peru ladon ru kato kat neki kam ki ula phla ha ka bede bat ka jingtu ya kitiar na ying mane bat kunjuk ru kato kat neki pisah hagis nem ki ladep te na kaliang jongka dorbar snong da ka jinge tre ka da ka jinge tre rengkat bat ka seng samla snong hapo snong ngila IT no ya u sya kibor ki badai pek sya ki pulit na ka banta bikin ya le ya ka berangkam bat kum juru une u samla u deiru uwe na ki samla u bajumlin ha ki ne ki kam ha ki snem ki balade bat kum juru dang ha ki katto kane banai uladan benta ha ka bede bat ki kam bat ki we ki kam ki ba ta ya ka shom suk shom san ha po shnam po thau wat la ka dorbar shnam ha ki snem ki balade bat ki por ki badang sedep ngila sneng ngila kentu ngila ajing sneng hendrei kane ka jinglong ka jung u kam shimla kan kala ya u te punta na kalian ka darbar snam ya kane ka kam ka bamata ngila IT no ya u sya ki bor ka bede pek na ka punta banle ka badam kam megalayapost.news.